Kumbangi tip mentala palat kan riu semtam ngim yu isu ban long chief minister dau khasi bat ngi yu I khadu yaki chief minister khasi kadai yu Dr. Don Kuparoi bam kwara duar ublai bat yu Dr. Didi Lapang hakini ki kan riu snem ki balalaj bat nadu kane kapor mentala palat kan riu semtam ngi yu ibaj satang ki chief minister daki garo hak baki arngut ki sangma kata u Dr. Mukul sangma bat ukorat ke sangma Kilio ban long chief minister jong ka jela mentala palat yaki khandus nem tam kane ka long ka kabangi ki khasi jantia ka paushai bang yimdon kata ka jinga tadi namar ha ka MLS seat ngi ki khasi jantia ngi don hadu laipun riu seat kat ba ki garopat ki don tang arf south seat hendrai ki yo ban sinsyar yangi ki khasi jantia bat ban kini ya upos chief minister jong ka jela kumta kala dai kapor yangi ki khasi jantia ban kendit bendriu no da ka bangi atli lang ka wei kanang bangin yo ibiang ban long chief minister dau khasi jantia haus nem arjang arpopra bat ka jingkremen jongi ki pajba kadai satang ka parti VPP lane ka parti pra balalam dau MLA kan nongkrem uba arden milar basyaumoy bat kumbang yu I menta paki paj khasi jantia kala don ka jing ej bat jing shane ya kane ka seng bat kade kala paushai ha ka election MP ha ka bo Dr. Ricky Eje Sungkon ula job don burom da kabul yo adu sanlak tam kibun bat kumju hak ni ka election syaka district council kabrang shudapsian ka VP kala job hadu khat nyausit hak HADC bat 1000 don ya ka isi bat ha JHADC warla ka VP kam somlala ban thau isi hendrai ka dai ka parti ka balawan baar kum ka single party ba job buntam hadin ka NPP ka bala job khat wesit kat ba ka VP kala job hasit kum ta lengba ka ngi don ya kata ka cingkermen ka baskem bah usnem arjar arpopra ka parti VP kan sayo bantau sorkar ha ka ying dor bar thau an jong ka jela bat uba arden milar bas yaumoj ubdai u presiden jong ka parti VP unsalong u chief minister baningkong jong ka parti VPP bat unsalong ru chief minister baningkong jong ka khasi jante hadin khat rusnem tam hadin baki garo kilio ban long chief minister ladangi kumki paj khasi ngi don kata ka chinga tali bat kat bangi don ya kane ka cingkermen baka parti VP kan sayalam ya ka sorkar hausnem arja arpra bat unong yalam jong ka unsayo banlong u chief minister jong ka jela kendit wan mi uwe ubri uba post ling ba kirin san jong ki social media kata ha ka Facebook ha ka bu la post ling ba ha ka group jong ka antor ha ka bu uni udehi uwe ne ki members jong ka ne ka group ha ka bu la tho kumne ladangi kwa ban yo chief minister da khasi jantia ni yaranti lang ka wei ban penjob lut kisit ya ka NPP na khasi jante ha arjar arpupra namar da job bun sit na khasi jante enyo chief minister da khasi laban yo imadu prestun ne imas ngau bhalang ngin klet shwa ya ka VP namar ka VPP kan om yo thau sorkar bat iba arden lei om ya haban long chief minister chispa persen kan wan ka MDA 3 hau arjar arpopra kumta parlok tangkawai ka cingkerpat ka bangakwa banong bangim dai ban kan tho yano yanoru bangim dai ban ong ba uba arden om ya haban long chief minister handrai to ai wa usnem arja arpopra da ka bangin ya telilang bau khasi jongi unyo ban long u chief minister